Hallelujah, yoroi try. Prabangai bi ejinga, bar kilok baro, kiba yai singap igaktin gejong play. Bar kiba trang dik bani I yegajing. Tray gejong play kini kisingi ke bapanta. Play ni apan kerko yefe. Napan pau gejong songo yu play ro de kamta jong ki shakri gejong try ki play yeng. Ban ya duai ban ya sai ban shajan et de kamta ki jing duai khmat jong play. Na kamta ka jing sinshar gejong try ya ka perthai ba ki mansil ki bakodor. Bar ka jing sinshar gejong play kini ka rui gejong ni dan you play uboong ka perthai kan kut no ka beneng kan wai no an rika tien gejong o kanom hap no batang ibe idak bu tat anda on pandap ula on ka tien gejong o yawe ulang ngalong bangalong ulang alpha ber omega baning komber bakhado nyai ngo you try na kamta ki ji duai shaden et ki bangile asat bakan dan ka jing tray gejong play hai ni ki singi bomta kawai ka jing duai ko try bo kanon tunga ki ni ki singi kita yo ki bala lek no berkata ke dei ka jing duai ya ke revival ka jong try ka bantu ha ka ri bar ka perthai ka bantu ha ka met ka jong Chris bar ki balang Kristan ban pen kre ya ka balang ya ka revival ba ka bakraw ban sham you try ka balang ka knowledge kurem ka jong Chris idon kam ban yedwai prabangai e chunga ya ka ni bu try pen kre du man sim ko jong o ya ka balang ka knowledge kurem ka jong Chris ban ngasngo ban pen pau ke songo yu blai ro de kamta jongpi dan ki lok be ki balaya la bai ke jingtan jo ha ke gm ke jongpi ki ni ke teo bar ki banai ke bala lek no ha ke bar phila du no i ke be ke bathang ke jongpi blai ke jing suk la lor kat bar phi dan apring jongpi ro ki lok be bar ki pra bangai ki balaya la bai ke jing ha ke jing ha ke bai de bar ke jing pendap na mar jong ke ne ka perthai ke balong kumne bat na ta ke jing ke bawan ha ke ne ka rui bar ke perthai hi bar ko wai yu I ke jing jong ki badjing ki baduk ki broi ki baduk ki rangli kumno ban pendap e ke gm ke jongpi ha ke bai de bar ki khon ke bai de bar ki jenong ka ma ki yeng ke sam rangi ango yu play ka bible ladap itu lupa ong ngalong ublay Jehovah Jireh ublay ba pendap e ke jongpi hapring ke bakum ke ne ke por ngan not bat ong bat ban ya plashaman sim bat pi ba pim pat don ko wai ke sin ro ba pin ong ngala syaja ngala duja ngala syajan et namar bangam sum yo bam utrai lo pli ke jingkhang baru try lele ki kamba jeng jongpi ula pendap i ke jing don kam ke jeng jongpi bat phim shimla kerdo adu kan ke por ngas ngopan khat chupi ya ke jing pen skam shisho jong ke jinget ke jongpi utrai ban ai tilot bat im ke jing em ke thamai bat ban kot jemot hai ke jing yai ne bat une Jesus Christ ubalong ujo ten menta bat chodi ki bom jukot bom jukala hai ki por boro ulong ujo ong ke tien jongplai ke khubor ke jong ai ke ni ke sngi ke ban ko ban kan kari ka bublay ula bu bat ula ai na ka khat ka jong o ha ka bai dei bat ka sakramen ha ka praterik jong ubnai march arajar arpau ha ka por ba kampat dan ka lockdown bat kampat pau ka ni ka kham ka badon ka ni ka perthai utrai ai ka ni ka ktien ka bai dei bat ka sakramen bat ngabu i ka bentai ka jong ban kan ka ni ka sngi ya ka ni ka ktien ka jong blai ka dei ka sakramen ka prophetic act yau banget utrai jisu sakramen ka prophetic act yau banget how try Jesus kaktin sakramen kadai kaktin nongway ka jumot chongka kadai military bar kaktin military lapan kala hai kaktin latin lani hai kaktin latin ka jumot chongka kadai sacrifice bat larang ibu ya ka ni kaktin sakramen lani ka jingkhwai utrai hai ka bible ka ba utrai ukran ya ka bat ule ya ka men ba udan ka perthai bat kisunan ki jongo ka jimot jongka kadai my ministry is a sacrament lani ka ministry jonga kalong ka ministry jong ka jingkinya sacrifice badina kita gada uang haga gospel ka jong Yohanes dan uweiru ba ejupi ban aitino elaga jong ka jingem redon uwei ba ejupi bar ba aitino elaga jong ka jingem de ka bada jong pi hadu ka jingyap ulaknya sacrifice ulak kenya jaladi naik ke banta jonga bat ke banta jong pilok be ngan sedang ga ktien jong play da ka ba ngin di pulene ke gospel ke jong Matias ke long ba arfun rio ke rukat ka ba arfun rio ru ka ba arfu pra ka ongkum ne te haba kidang ye bam uji sula shim yukpu bat onda ulango ulak dia bat ula ai ki sunran ula ong to shim to bam une ulong kamet jonga onda ula shim ke khuriru bat ba ulango ula ai ki uda ong to di na kani pibaro na bakani kalong ka snam jonga ka baka jong ka jutang bathamai
ya kaba on sa penmino na kabantai ki babon ya kaban map ikipop kani ke jing sedang jong ke sakramen la ne ke jing khawai utrai ha ka bible la record la ne le tho ya ka jing le ka jong utrai jisu ya kani ka prophetic act ka jing ka ba scam jong ke jing tho lupa ha ka gm ka jong banget ha ka gm ki banget bola sedang ka na kisenran ki jong o ha kani ka miet shwa bon sa dino yo shwa bon sa sempat bon sa leben bon sa nartna yo ulale ya kani ka jing khawai utrai bat kisenwan ki jong o bat ban snow tho yi ka prophetic act lani ka tai ka jing le jing thul upa ha ka jing em jong banget nga kwa ban sedang na kani ka ktien ka jong blai ka bolai pun pau ha ka praterek jong ubanai march arjar arpo ka bo utrai u ongkum ni tungi ni pulih na kitab Exodus kenong bakharwai yang sedang na kani ka jing jia ka badan ka bangila tip ha ka Bible ha ka lenong ka bakharwai jong ka kitab Exodus utrai ongkum ni ho Moses te utrai ulong ho Moses nganda walam ru sa ka wei ka jing penyap them halor pharo bat halor kari Egypt nganda walam ru sa ka wei pat ka jing penyap them ka plek ha upharo bat halor kari Egypt ka Egypt ha ka por ka de jaka kabala sanshar do pharo bat kabala ring marawi ki khon iswal bat ki khon iswal ha ka por ki dan hapdeng jong ka jing sha ring brau bat ka jing long brau halor jong upharo ha Egypt bat ki ka bacha nilatip ye ka to jing ja ki kitab Exodus uno bo boleh la sei Moses bo la khot yo banyala ki khon Israel ila yu i ka jing ja ka wei ka plek hadin ka wei pat ka baja barkani ki de ka plek ka bakhadu ka butrai ong ngan wanra shu sa ka wei pat ka jing penyap tham halor jong pharo bat halor jong ki Egypt namar ka jing le don bor ka jong o ha kalunong ka bakhadar shwa bakan ja kata ka plek bat kata ka jing penyap tham ka jong trai halor jong pharo bat halor ki Egypt utrai u ai ka ne ka instruction lane ka jing batai ho Moses kabaya de ru bat ki khon Israel ba kinon ka manle ka la rangi pule ne kalnong ka bakhadar ter khot ka ba kabalai ko ongkum ne kabalai ter to kren hu pat ba Israel baro da ong ha ka ba shipo sngi uni banai to shim halade manu brave yu khon lambrat ka ba kum ke yeng ki khpa jong ki wei khon lambrat khamat ke yeng kan wei khon lambrat khamat ke yeng bat ka jing don kam ka jong ki ha ke yeng tela da sieng ki duna breu yo wei khon lambrat to ai bu ta ba lu paramar jan yeng ken saya shim yu kat badon ka jing ken ki breu wei baro kat ba ujubam pin ken yu tau khon lambrat la da don ke yeng ka badon na breu ya samlang bu yu tau khon lambrat on ka Bible nangka ka kien jo try ko on shu kom ne to ri yu ru hadu khat sau ski jong ne banai bar ka jingelang jong pat ba Israel baro kin ya penyap yu ha ka bala jamit khat sau ski ri yu penyap yu ha ka bala jamit kin shimru na ka snam bat kin klan na ki baro arlen ki shaukat bat akhri jingkang jong kita ki yeng ha ka ba kin saya bam yu ka Bible ko on dala penyap yu khun lambrat yu khun blang shime ka snam ga jong ta ha ki artli ki shaukat bat akhri jong jingkang da ka snam ka jong khun lambrat uba shisnam uba klampat thobrea eruyam bat da ka snam ga jong ta ha ki shaukat jong jingkang on ka tin jong blai to ke ga bacha pe ka khot ka ba khat lai ka ba khadar nabangan yai lamba kari Egypt hakani ka met bat ngan so yap yo khun ning kong baro ki ba kari Egypt ujong briu bat ujong umrat ru bat persya ikiblai kari Egypt ngan pelong ka jingbishar manga ngalong utrai kata ka snam te kan salong kadak yapi haki yeng yaki bapidan hakani ka met utrai ong ngan yai lingbai karo Egypt bat ngan shoyap ya ubak kaning kong jong kinong Egypt baro yu merat yu breo kado khot bakhat lai ublai ong kum ni yu Moses shaki khon Israel kata ka snam te kan salong kadak yapi haki yeng ka bapidan bara bang yu iye kata ka snam ngan yai palat yapi bat kata ka jing penyapkan omlong ya kaban penjat yapi haba nga shoyap ya karo Egypt
katai kasnam kolong kadak yafi ong ublay ling ba jong Moses syaki khon Israel baro lok be jonga kadak jong kasnam ko jong khon lang brot ubashisnam kadai ka jing pelat ken ya ki khon Israel na ka jing yap ka boblay un sho yap hai kita ka miet yaki ba khwaning kong jong ki Egypt baro ang ka kien jong blay ka khot ka ba arfu khandai ko ong kum ni dia ka ba shiteng sunya utrai la sho yap yu ba khaning kong baro agri Egypt nadu balakhan ningkong jong paro ba syong halor lagaket hadu balakhan ningkong jong kamrao ka ba hakaying bendi bat yaki balakhan ningkong jong kimrat ru ong ka ktien jong blay kajia kajing peniap yaki khon jong kinong ki khon ningkong jong kinong Egypt haka dokhat ka ba arfu khandai ke ga butrai yathuk lupa kalajia baraka dokhat ka ba arfu khandai ka Bible ko ang shiteng sanya utrai ula shoyap yu bakhan ningkong baro agri Egypt barka ktien jong blay ko ang yaki khon Israel ki bata ye ka snam ko jong khon blang hagi shaukat jong jingkang bare kli jong kya ka ktien utrai ko ang kaniken ka snam ka de gadat lok be jonga la palat yaki khon Israel na ka jingyap tang da ka snam ka jong ini khon blang iba shisnam ong ka ktien jong blay iba khoj ba iba telam barang kwa ban pan phai ye gajim gajunga bar gajim jong phi lok ba e lada ka snam jong khun blang ha ka por ga jong Moses ka palai ye gajiyap ngasu ka don ka wei ka snam bar ka ta ga ka snam ga jong Jesus Christ khun lam bro jong blai uban palai no ya ka jingim ga jong ye na ga jiyap lada ni pit ha ka tu ka por ga jong Moses ublai ulada instruct ulada batai yu Moses bakin penyap i khon blang tak de kasnam bagi syaukat jong jingkang bada klik jong jingkang baru ang katai kasnam kan long kadak ya ba unam penyap i veilu na ki khon Israel bala da pai syaga jing chong yeng de se jong kinong Israel la kutu ko pora po Egypt kalong thik kombangi chong yeng mangi hagi ki singi bamanta dan Israel dan Egypt kawe ke yeng ise marsna don ki Egypt marsna berkisah don kawai ki yeng jong ki khon Israel bat hapreng jong ka jing ye shong yeng kumta phik ngasnga ban ong ye fi ka don tang kawai ka jong pani fer bar kata gari ka snam ka jong Jisu baki Israel ke shong silembung tang para maki hari ka don ka jing ye khle aga jing ye shong yeng jong ke bat dei na kata ga utrai ong bangen itho kano ka yeng Israel bat kano ka yeng Egypt tak de ka snam bat lok ba ye chunga kani gede ki instruction ko jong try ha kani ka prathai ka bangingi mangiru tang ki Israel lani tang kita ken ki balakala ka bamot ki bang ye shong kumne hangne sa khandau ki don ki yeng ki balai pher barum pan ye pher hakmat jong blai kede tang ka snam ko jong try bar ka yeng ke yeng lani phai na ka kitab jong ki kam ki apostle ha kan nong ka banyo ka khot ka ba sau pu pra ba sau pu khandai kani gede jing thot pa jong onong ye thot pa Isaya obong kumni teu ba khli tam e ju shong ha ki yeng bala thau da ki kti jong ki breu hanrai u blei u ba khli tam e la ne utrai u ba khli tam e u shong ha ga yeng ka ba ka kti ka jong blei ka thau lok ba e jonga ha ba ni pek la gede jing thot pa unong ye thot pa Isaya ong ka khot ka ba sop khandai ka beneng kalong ka khet ka jong trai ka khandau kalong ka chakayu kjat ka jong trai baru ang ka yeng ka bakum no phin te yanga bar ka chaka shong thaj ka bakum no phin ai jaka shong thaj yanga ong trai bat hang ni ngasngau pan phai yanga ka jing im ka jong phi bar ka jing im ka jonga halor jo ka jilong ka jong ne ble jonga bar jong phe ka beneng jo ki beneng kamla ban ngam mong trai namar ba ka beneng ka de ka khet ka khandau ka chakayu kjat bat baru ki jing pelong ha ka kiri ki jing pelong ki jong trai de mo bala pelong ka ba de mo la thau ba du wat ka jaka shong thaj bat ha ka dukhat ka ba sapunyau ka ktien jong blai ko ong u blai bat u ba kli tam e ju shong ha ka yeng ka ba ka kti breu ka thau ye ka ki temple ki bala thau de ka kti breu kam ne ka jaka shong ba jong blai ha ka por ka bu Solomon u penyang ka temple wong kum no trai ki khmat jong ai kin pek ki skor jong ai kin sngau ye ki jing duai ba ki jing ya sat
kiba pin ya sai bat pin ya dwai na ka tu ka jaka rai ha ke ni ka por jong isi au blei ong ka yeng ka ba khum no pin thai utrai ukli ka yeng ka ba khum no bo la dep ya thu lu pa hang nei ong ba ka yeng ka bo blei u shong tam dei ka ba ka ti jong breu ka thao ka yeng ka bo blei shong ka dei ka yeng ka ba u blei ka ti jong blei ka thao ya ka mano u blei u la thao da ka ti ka jong lok ba i janga u blei u la thao ya ka jing ka jonga ba da ka jing ka jong phi da ka ti ka jong ka bu ong he kitab Genesis to ngi ne thao yu breu ha ka dor ka jong he ula thao ya ga ba de phi da ka ti ka jong ba de halor jong ka ne ka yeng ken ka bu thao da ka ti ka jong wang ka ne ken ka de ka ja ka shong ka jong ha ba de ta ga ro pol u tho ha ka nong ka ba lai ka shi thi shi ki nong koren ka ba ning khong ka ro khot ka ba khat ri ba khat nhau wang phi phim tiếp ba phi long ka yeng shong ka jong play ba bo man sim ba kho jong play shong sa po jong phe la dau no ro penjat ya ka yeng shong ka jong play yu ta ro blem sa penjat namar ka yeng shong ka jong play ka lo ka ba khoi ka ba lo ma phi ken long phe e jong ha u play chum jiet bam chong ha ki yeng pa ki dulan ha ki temple ki ba kraw ki ba ka ti briu ka thei u jiet ba chong pen ban ha ka jing em jong phe ba da ka jing em jong ha ka long ka temple ka jong ka bu la thao da ka ti ka jong phi phim tep ba phi long ka yeng shong ka jong play ong ka tien jong trai ba da ba ka di ka yeng lok be ja per thei ka yeng ka don jing khang ba di ta ka dau u blei ong yu masas ong i ki kon Israel on da kila penyap yu kon lambrot da ka snam ka jong ta ai ki jing khang ka yeng ka per thei ka don jing khang but ka ni ka temple ka jong blei ro ka balong ka jing jong phi bar ka jing ka jong a ka tien jong trai ka ya tho don jing khang u jisu shobon wan ha ka ni ka temple ka balong ka yeng ka jong o ka ba dei ka jing jong phi bar ka jing ka jong a chum wan na e ro u wan na ka jing khang ba dei na ka ta ka dau ha ka kitab jing pen pau ko no ka balai ka ro ka ba ar phau ong nga yeng ka jing khang ban nga ti uno ba yo sngau ka jing tit jing khang chunga ba ka tien chunga un prino ai ka jing khang chunga ngan rong ka po ngan song ba du bat ngan ya khawai miet ba du bat ma uru lem bat nga lok ba e chunga u jisu ka temple ka ba ka jing jong phi ka ba ka jing ka chunga chumwan na khamat ni pule bible ni pe ka khamat ni snap i ka jing yalap de ki skor ni duai de ka shintor on tang namar bangi pule de ka khmat ni snap de ka skor ni duai de ka shintor bu trai un wan na kini ki jika em ka bible ko ngu trai wan na ka jing khang hey ka jing khang ka don ka jing khang ka dei hai ka don ho chong phe wan na jing khang wang te de ka jing khang u ba yos ngaun ple ula te jing khang la slam lok ba e changa hai ka chem ka chong e bon sen gila bom salia ya ka jing te jing khang ka chong trai cái jing te jing khang ka chong trai cái jing te jing khang ka chong trai ka dei ki jing ya sham la ne ki circumstances ki jing ya sham ka jing em ka chong brio don ki bre ka ba lamba ka jing yap don ki bre ka ba lamba ka jing pang don ki bre ka ba lamba ka jing sngau si don ki bre ka ba lamba ka jing thang ka jing em ka tu ken ka dei ka jing te jing khang ka chong trai ka chun dei ka ba chu ja ka jing chong phe namar ba ka dei ban ja re ka dei ka jing te jing khang ka chong trai bala ro trai la te jing khang ye phi ha ki snam ki bala no ro trai la te jing khang ye phi man tha pli ka jing khang on trai wan rong po jonga bat ha bo trai u te jing khang ha ba don ba te jing khang ye ying jongi ni le ni ple ye ka jing khang ban ye oi ki bri rong ba ka bible ro ka tin to ble ka ong uta bo yo skon ple bat ngan rong ba dei ha ba ying ni ple ka jing khang ba bang ye ong yu trai ele trai rong hai ka gospel ko jong yo anes ko long ka baning kong ga ko ba khat ar khat lai u jisu ong kat kita baro ki bala play ga jing khang jong ki bat ki bala diang yo u ga jim jong ki ulai ka bori ki balong ki khoi ki jong play ki ba nget lu hai ka kertang jong ki bala kha om ne ka snam om ne ka mon ka do om ne ka mon jong brio hun rai ki bala kha no play lok ba e jong a ha ba pi play ga jing khang ba pi ong yu try ele rung ga po hai ka temple hai ka jingem ka ba de ka jingem jong phi bar ka jingem jong a
Hagani ke yeng ke jong utrai ong kan kita barok ke bala ple bar ke bala pedang yu ulai ke bor ke balong ki khon ke jong play kata ke dei ke jing sedang jong ka yi long yeng ke jong pi ka long yeng ke jong abadu play kumnu utrai usang mantai pat dei ke long yeng utrai ong kan kita barok ke bala pedang yu ulai ke bor ke balong khon jong play haba pi pedang yu utrai ublei bukpa ublei bukhon ublei bu men sem bukhon pilong ka long yeng bad ublei marwei ki ba pedang yu utrai manga ublei bukpa ublei bukhon ublei bu men sem bukhon nga pelong ka long yeng baru blai bar bangadan ka long yeng go jong blai ka ne ka yeng lok pe tunga ka bari ka gm go jong pi bar ka gm go jong ka bu trai ong ka ka temple go jong o pi tei ya ka long yeng go jong pi marwei bu trai ka dangkam go jing kendu lang hai ge jing shakri hore ge jing jiet ka jong ka dei marwei bar abang ni pedang yu trai jisu marwei utrai ong pi pelong ken ka long yeng baru blai lakai ya pi now blai nyenom la abang kam khon ye ki baklam kha perthai ka ain blai ha perthai ke de gane bom dan bala abang kam khon ye ki baklam kha amla abang kam khon ye ki baklam kha ki dam ki bre perthai ki ba da ka ba buram ki shim ki khon bat ki ri yeng bat ki tu ki khon ba shuri kim jo ong kha ki ong adap la ne ri ye ki ikhon masyuri kidon ki khon na perthai haga jing long niam me kini kisi ki badai ki khon ki balakha no blai bar ki don ro ki khon ki ba dang ri kan niam ma ge jam joke badai na kata grau haga ni kisi pentikna bandon ka long yeng yan soi tho ifi ke ga bu trai upen pau haga ni ka pratrek jong ubenai mat sar jar ar pau sebang ka sakramen penting kena gani kasi lakha ne em ye pi nau blai ha perthai ke don ka an blai yu briu ko bom la ban kam khon ni ko baklam kha bar ha gani ke chi em ba ke jaman sem jongi ro ka tin jom li ko ong pi don kam ken ban pediang yu jisu ke jam jong pe kata ke de ka step ka ban ning kong ye ke jing em ke jong ba jong pe ban long khon jom blai ha ke ni ka perthai kristen ke bang em ki don ki briu kalau ye fi mane ki bala kha shisha no blai ki bala pediang yu jisu haga gm go joki ulai ka bori ke balong ki khoni go jong plai bar ke banget ru haga gerteng go jong bar ke dan ru ki kristan ki badang ri adab mano ba adab iki kaniam ka adab iki bat haga jingye per jong kini arjat ki khon kade kene ki briu ki bala khanu blai kinang ban buram yu blai habari habapau ha khmat bara kendong kitip yala kajong ka benta kajong ki ban eng baru blai kida shutting blai kida eju blai kida brat no iki baru ki barem namar ka tin blai ko ang ka barem kan lek no bar ka bathamai kan ja ki bri ka basu adab akan niam kin le lut ki kam niam baru bat ondala dep le ki kam niam baru ha ka bakut ki poi biang se ka perthai im biang bar ka perthai ya biang bar ka perthai ndala dei ka por ban sakri blai wan biang ban sakri blai mi de gejing sakri blai poi biang se ka perthai balai namar balashu adop yaki hakaniam badai na kita ga dawlok be etna ha gani ka si ngasga bat ong yufi bahaka jing haki instruction ke jong blai masas kedai yeng Israel kinta de kasnam bar kini ke singi ke bamen talok be etna kini ke yeng ka balong ka gm ka jong pi bar ke gm ka jong kan sedang ba utra unyo kan tika de bangi pediang yo bar bangi pediang yo nyelong ka long yeng maroi botrai ka sakramen ha ga ji ong ka jong trai jisu ka de gane wong kani shimi ne ukpu une ulong ka met jonga shime gini ka khuri kani ka khuri ka long ka snam jonga bat ha ka perthei shaman sem jonga bat jong pi man tha ya ko ban pai ya kani ka yeng sai chi sen haba pi shimi ka sakramen lok be e ba aba pi di ya ka khuri ka balong ka snam ka jong trai ha kani ka jingim jong pi ka balong ka yeng ka jong blai
ka temple ka jong trai ka badon ru ka jingkhang haka haba pidi ya ka tukan ka khuri ka balong ka snam ka jong trai jisu ni apply lanang kita hai ki shaukat jo ka jingkhang ka jingiem ka jong aba ka jong pe da ka snam ka jong ndai shu hai ki jingkhang yeng hai ka do handai ka jingkhang ka butrai ukhat yengi banta kadai ka jingem ka jong pe namar kadai ka tampal ka jingem junga namar kadai ka tampal bat hai ka ne ka yeng ka balong ka tampal ka jong trai ka jingem junga ba jong pe ngalong yi pi mane jisu ang ngayeng ha jingkhang ka don jingkhang bar ba ka don jingkhang haba pi shime ka sakramen bar ba pi di aka pita hai ki tu ki shaukat jingkhang baro artuli hai ka jingem ka jong pe da ka snam ka jong jisu pita akhli jo ka jingkhang jo ka jingem ka jong pe da ka snam ka jong jisu bar ka tai ken ka de ka sakramen lok ve ka tai ken ka dei ka jing khawai utrai kam dei tang ka tu ka je snu tho ka ba ni snu tho le se man chwa ha ka jing dei ka jing namar bangil along kristan namar bangil ayat utrai re ka sakramen man tang ka kwa panong yifi ka dei ba pi apply prophetic act ka jing le jo ka jing tho lupa sha ka pertainment fame banta da ka snam ka jong jisu hai ki shaukat jo ka jingkhang ka dono jong pe ba da khli jong ka baru try ong yo masas hai ka ni ka miet ka jingyap kan wan re ka dak jong ka snam kan pelaj e pien ka jingyap hapring jo ka lockdown hapring jo ka kham hapring jo ki bob jingpang je balai pujat ngila yo i ha ka ni ka porthai ka bangi emanta kawai ka baksen hadin kawai pat ka baksen kawai ka jingpang kham hadin kawai pat ka jingpang kham kawai ka jingpang ki ba shurkhai ki balawan ha ka porthai ba ka ri ka jonge sakat no pin lek ai baksen sakat no pin apply ka baksen ka jim jong pe lok be e chunga ka ni ka si ka don ka wei ken ka ba ka tien jong play ka le tho lupa ha ka por jong masas bat ingi mentaru ba ka snam ka jong jisu la ka snam ka jong khon lang prat ka la ban plat na ka jiam ka tien jong play ka ong ka snam ka jong jisu ka dong khau bor ba ban ya ka snam ka jong khon lang prat u jisu ang ngala kenyataan sisin kenyai ke cim gojonga bat ka snam gojonga ka don bor ban pelat ya pi na gejingyap nyimla ban lat na gejingyap baro na ngingit sayap pila ban ai na pila ban nom ai vaksin ro ngim yakran ni gata hanai baro ngidiap dan ka wiru ka dawai ka ban pelat ngi na gejingyap bat empat la ru ban syam ba oh namar badi dawai lat jingyap lok be ngan ong yifi don tang kawai ke jm ke jingi ke bangi don ka ban le bal kata ga de bangin ngai ka snam ke jong trai ka snam ke jong jisu ke bu trai jisu ong ngalah kenya sisim kenya hakmat jong kpa bar ka snam jonga ke don bor ken ban ma be kipap ban pen khoi ji ke pop baro ban palaj e pina ke jingyap haleluya ka snam jo ki blang bar ki ma ke ni ki ski ke bomenta hai ka New Testament ka jingai ka jingai yutrai kim dan borsho ang ka ten dong play ka snam jo ki mrat ka snam jo ki blang ka snam jo ki lang somo kam don borsho ban palaj im yu briu na ka jingyap ban na ka pop re ka don ka wai ka snam bar ka ta ga ka snam ka jong khon lam brat dong play obla jet ken ban sha ye le halor jo ka ding sna de ka banta ki pop ki jong pi bat ki pop ki jonga badin da kita gadau kini kasi kan dia ken kadai ka snam ko jong jisu ka buang ka jutang ka batumai ka jimpan em na sngongo yu try bu try upan pau ya kani ka ei ka bu ule ara jar al posna barki sinran ki jong o na sngo kani ken kadai bo pan skam ni ka jim ko jong pi bar ka jim ko jonga ba ka jim ko jong play kam dei ka syukran tang da ka ktien ka jing pan em ka jong play kam dei ka bu syukran tanda ka ktien raya kita ka jing pan em ka bu ang ngalawan ban pan em ka perthai uno no banget hangon om jet su re yo ka jing em bom jekot ya kata ka jing terwa ka jong utrai upan skam sundana kai da ka snam ka jong bar ka snam ka jong jisu kalong ka dak jong ka jing pan em ka jong utrai bar ha ko ka si ngien sepoi ha ka jaka
kabu try udan ndai namar ba gilong niam ndai namar ka iru habaneng lasai ndon lain baniyeng ndon lain shu abneng batang kowe kabu try unpet ingi hato pidan eme kasam go try ka khuri ha me gade ka prophetic act ya gaji im go pi bar gaji mujunga habaneng utray unpet ken ha kene ka khuri ka belong gaji im junga ba pi ka don em ka snam ka jong jisu ka belong ka jutang kabu try la paniyeng hapreng jonga bat jongpi jongblay hapreng jongpi berublay maroi lok bet bari tagadao hagini kasngi ngasaban ongifi ka sakramen ka prophetic act ka bapi apply haga jingem ka jongpi hagi jingkhang jo ka jingem ka jongpi dai ka snam ka jong bar ka ksut yak ka nomla ka virus ka nomla o ngasaban ongifi ndan bor bala ban penim ndan bor bala ban pelaj na ka jingyap ndan bor manu bala ban pelaj na ka jingpang don tangkawe berkata gadi ke senam ke try shima gadi ke fi ke senam ke try shima gadi ke singi ke sakramen ke pe ya ka khuri ha ka jim ke pe on try ke gadi ke prophetic act ke ne ken ke dei ke jingle junga jinga thu lupa junga shaka parthai jidum shu setan shaka jingpang shaka kham bahkan nomla ban kata ke jim junga na apply de ke senam jume try ha ki shaukat junga jingkang ke junga pada klik juga jingkang ke jingim ke jonga try namar ka met jonga kalong ke yeng ke jome try be pendap ke ka ktin ha ke ni ke ski pada kini ke ski bomenta lok be jonga ngila don kam shisha bani ikerki ya kani ke bu try ulale ha ka por ke jong mosas kam krau ka snam ke jong try menta ke bu try pen pabut unle ha ke ni ka pateng ke jongi ka bangi ngiem ngili i ya kani ka khlam kabala le don bor lok be he chunga la da pi kwa bani i baka snam go try ka trai kam shisha ge don pe sedang ye kane ko we ke jinget ha ge jim jong pi baka ta ga dei pediang yu jisu ha ge jingem jong pe na baru angkat kita barok ki bala pediang ul ai ka bor ki balong ki khon ge jong plai bar ki banget go ha ge karteng jong ka sakramen ge ni ke si ya pi barok ki banget yu try ka dei ka prophetic act ka bapi apply hagi jink hagi syaukat juga jingkang ka donot jongpi bat habaka jingjap kawan ka nomla ban kata efi habaka kham kawan ka nomla ban kata efi habaka no ka do ka jimpang kawan ka nomla ban kata efi kumbaka jia haka por jong mosas nganget bakani kan kadai ka jinget ka bangidon kam ban one shoe try haka pedeng jong ka bakum ka ka por ka mungi i ya ka jing sheteng ka balate ya ki babon ba ki brio ber ki man sem ki bakodor hagani ko porthai ka bangingi emanta lok be he changa ki don ki jimpang hadu kini kisgi ki bam dan dawai kungo phinle ki don tang kawai ka snam ko tong try ngalui i ki don si bon ba ki broi ki banget ha ka sakramen ki jimpang ki balai pujat ki baki ki don ha ka mat chong ki lapan khia ki tang namar ba ki shemi gane pada den butrai pan pawinga ha ka protrek jong brai march arjar arpau baka snam ko jong jisu ko lang ko prophetic act ngasang ban apply haga jim go jonga haki para bangek ki jonga ki bangalakran sapi ngas ngaban oyefe kane gari prophetic nga khot ki shakri ki jongplai ki badani ki sakramen hagi jing shakri ki jongpe kane ken krei ka buik ka bari chuka sakramen ka butrai ula ai ka kabu yangi bangin ya tan banta ne ka make ka jong try haga ba ka sakramen gadai ka prophetic act ka bangi apply haga jing em ka belong ka jing ka yeng ka jong play haki syaukat juga jing khang ka donot jungi baga jing yap ka nomla benrong syaga jing em ka jungi ka khlam ka nomla benrong syaga jing em ka jungi ki bor juga jing dom ka nomla ban nombor haki jing em ka jungi badai tagadau nganut ban plalok bai he junga haduk menta yi bakani ka snam ka jong try ka nombor ka snam ka jong try ka nombor badai tagadau try wong la job no you nombor 2 deka snam ba deka ketian dan bor ba lai le pan sha ye kecim ke chompi bar ke jemjunga di tangga snam hanong in shami ke snam ka don ke jem chompi ta bang yem klam sno tho eka bat ha ge ke si la apply ha ki shaukat juga jing khang ka dono chompi bar jonga deka snam ke jong jisu lengba ka prophetic act ka bang shim ya ka khuri ka bu jisu ong ka long ka snam ka jonga
kabenta gabar jong ka sakramen gani upol utho Syaikinong koren hakal nong gabakhatwe ka shiti ka baningkong wong kumni dari pipulian na du kadukar ka barfly dabangala pediang nu try ye ka bangala IT pateng ro afi haduk gani ka singi kadang don bat kadang peteng gani la IT pateng ha ka jim go jonga bat ka jim jongfe bau jisu bau try ka tagamit ha ka bala dino yu la shim yukpu bar bau la langu ula kriya bau laong to shimpi to bam uni ulong kamet jonga ye ka bala pan ken na ka banta jongpi to le ye kani ya kaban kan mau yanga lok ba it jonga kan mau ba ka ktin jumlai ko ong ka sakramen ka dei ka jingpan kan mau ken ya ka jim ko jong phi ba ka jim ko jonga ba ka met ko jong try la pan ken na ka banta jong phi ba na banta jonga na tau kum ju ro ika khuri hadin ka bam jamet udaong kani ka khuri ka long ka snam jonga ya kani tole phi ka no sien ro ba phidi ya kaban kan mau yanga ka khuri ka balon ka snam ka jong try ka dei ka bangin le ban kan mau ye ka jing sha ka jong try ka bu try ula sacrifice ne ula kinya yala de hlo to geding fna nam tagi pop jong pi ban ma tagi pop jonga lok ba it abakran ye kani ka soban ong ye fi dei tang ki breu ki ba priang yu jisu ki ba snu tho ye ka dor ju ka sakramen kam dei ka jing le niam ka sakramen kam dei ka jing pendap niam ka sakramen ka dei ka jing kan mau ka jong pi yu nong panim jong pe ka khuri ka belum ka snam ka jong try ka dei ka jing kan mau ken ka bu try ula sha ula sacrifice ula kenya ya de halor jo ka ding fna ban pan em ye ki pop ki jong pi pat ye ki pop ki jonga ban pan em yu nong pop na ka jing yap lok be jonga habang kran ya kani ngas ngau ka don ka jing scam ma ka donot ka jonga bo jisu ubala sha hadu ka jingyap ban sim spa inga de ka snam ka jong ngan so yu i mar khmat yu ha ka we ka sngi ban tip ya ka jing shisha jo ka jing sha ka jong ban shumane yu ban sukin tewi ka kerteng jong bandam ki kho siu ki kjat ki jongo banong yu trai ko trai namar jome ngalong kum nei ko mangalong menta ki bom pedang yu jisu ki nam sung tho ya ka sakramen namar bakat sakramen la nei ka jing khwai yu trai kam dei ka jing le niam lok be kam dei ka jing pendap niam kam dei tang namar bangla don rta ngala samla kala di ka banta yanga ban shim sakramen la sha shukwari gini ki singi ka banta ha ka jinget ki babon ba namar bala derta namar bala along niam badinta ka dagadaw ki don ki breo ki balai bam sakramen ki jinge sang sakramen jongki ha ki jing shakri sakramen ki por man shwa i ka jing shlei jongki yemane shlei ki jing shakri namar ba kala di ka singi ban let ban bam sakramen bat nyen dala adap bam sakramen ngimi nang tu ngi poi biang syukur perthai ngi le biang gi jing le syukur perthai ngi kam biang gi kam jong kado ngi ya biang bat ka jing em go jing ringkat bagi jing snobha ya kado bagi jing ko abrai jong ka lok pe e tunga ka di ka singi ko abarong yufi pag sakramen ka dei kamet ka jong try ka sakramen ka dei ka snam ko jong jisu ka bulu sha ya pi lalu try ula sha du ka jing hap perkat bah lok pe pidi ya ka khuri ka bre ka snam ka jong kumno ka jim ka jong pi pinang le phai biang se ka prai pi ba mi ka met ka jong try ku long ka met ka jong try ka bala pan khen pat dan mono bala pan khen ni ka met ka jong ki na ka ta jong a ba nam ta jong fe ki ba e baro ki bang ngi dan ki kimi ki pa jong i baro ki bang ngi dan ki shum not pan ai la ka jong ka jing em ban yap na ka ta ki ba e ki jong ke dei tang jisu lok ba e perkat ya ka jing e ki dong jisu udai wei wow reka jing e ka jong o ya nga ba de fi ukloi ban sacrifice ya la de ban kenyano ya la de ban sha ya ka met ka jong ban pen ken jong ka bible
bat ka snam ka jong ka ba mi no ka met ka jong ka tin jom lai ka ong ka dei ban pat em ye ka jim ka jong pi bat ka jim chunga ka sakramen ka banta ka ba ar ka dei lok be het kam dei ka jing le niam ka sakramen kam dei ka jing le niam kam dei ka jing pendap niam kam dei namar baladon slam ka balang dei na kita ka hap shim sakramen em ya kwa panong yefi upolo to hang ne ong kum ne nabakum ta unoru babam yu ne khpu lanu badi ye ni ka khuri utrai klem buram kan ulong ubaram na ka jong kata ka met bat kasnam ka jong utrai jisu uno babam yu ne khpu bat badi ye ni ka khuri klem buram kidan ki bri ki bale klem buram ya ka sakramen ha ka por ka bang duai utrai pan pawi nga ka fratrik wong khon kidan sibon pa ki briu ki bapang sangem bar ki bapang ki jingpang krau hagen ka ri ga jome namar ka jing buram ga jongke ye ka sakramen kidan ki briu hang ne po koren haba ki wan bam sakramen ka khot ba khat nyau polong kinang kham sniu pan ban ki jet pan le ye ka jingle ka bang pan sngam hayu trai kiwan ringkat ba katu ke jing kangar ke jing kwa jongki kiwan ringkat ba katu ke jing longdo ke jing jongki bar ki ba kum kini ki brio ki ba im kum tha ki le khlam buram kim shim respect ye ka sakramen ka jong trai ka badai ka met ka jong mat ka snam ka jong bari ta gadau usong hang ni agar kot ka ba apu pra wong kum ni handai to ai bu brio un yit yelade te onda kum ta to ai bun bam nu to kpu bat bun di naga taga khuri yet lok ba e chunga gani kasi mangi baro ki bala long kristan ki badani ki jing sang sakramen ki jonge yet yala ka jong ka jing em mentate la khang ki jing khang jo ki ying mani na sngaw ki shakri ki jong trai ki ba ai ki sakramen ha ki ying ki sam lani ki chaka ki ba phidang la ban le ai kanai ken ki jing kan tu junga ka ba wan na ka khat ka jong blai madan ki bri ki bom buram ong ka ktin ko tong trai badai ta gada wa hani yet yelade pat onda fla yet yelade ai ba phin bam yuk pu bat bandi na ngi kuri namar uta ken ubabam badi ubam bad udi ka jing penram yelade lada da bishar bha ya kata ka met ka jong trai lok pa ye chunga kane ngasngau gari ka bishur khai lada kala dan ka jing penram menta yu i ka wei ka jingjia haga ni ka perthai haga jinglong kristan chuki jongi ki ba bon ba ki badan haga ni ka rui ka jongi ka de gane bon sen ngem da smok thu tham sho ya ka jing kodor jong ka jing khoi ka jong trai ngem da smok thu than ye ka bod ka snam ka jong trai ngem da smok thu than ye ka ye ku bulong ka met ka jong trai ka trai la sha na marbalai ngayu i ya ka wei ka jing e bat katai ka jing e ka bawan ra ka dei ka jing malan la long niam la slam la shakri play la slam la melan ha ka jing em ka chungi namar bala mlen ban em kum tho ka tu ka jing mlen ban em kum tho arliang ki kjat ka wei ka kjat chi ka perthai ka wei ka kjat chu play badai ta ga dau nyim shim smau tho ru wat ye ka sakramen ka jong trai ka sakramen ka jong trai ka long ka ba khoi lo ba het ka sakramen ka jong trai ka long ka ba ngi hapan yo khwa ni ka buram ye ka namar hang ni ka khot ka balai phawang namar ke nei ken bon ki long ki ba pang sangem bat ki ba pang khaw preng jongpi bat chi bon ru ke le yo athiano lok ba ye chunga ha ga jing bam sakramen jong ki ba bon ba upol utho asigano koren namar ka jing bom respect ka jongki namar jong ka jing bom nyau kentang ka jongki ye ka sakramen bat ki pen ram yelade hakmat jong trai bat habala pen ram ken mau ba ka jing pen ram ka dei kene haba kawan ka jing pen ram kawan rengkat pa ka jing tem bat haba kawan ka jing tem ki breo ki im ka jing em ka ba kordet bar ka ba sosat lok ba e ki don sibon ki breo ki mangli i ha ka ne
perthai ke bangi niadan bahabangi pet yaki isang sat ega jing dan kibrun lagi boong lala ka bayap hi bade ka bayem isang sat ban pet yu tu brio isang sat ban pet yu tu ka brio namar ka jingpang ka ba syarkai ka balabat ega jim jongke man ngasngopan panpai ngi ka snilok pe e chunga lada kawan bet desi ka jingpang ka bade banwan ngasngau utrai ulai ki kamba ega jim jonge rela ka jingpang kawan namari ka jingbom buram ka chungi ya ka sakramen kala ka bomot lok be namar ka de ka syarkai ong ka ktian tong utrai Shibun ba ki bri ki ba pang sangam bar ki ba pang kraw bar ki bala yap no ru namar ka jing buram bam buram ya ka sakramen ka balong ka jing khawai try ka prophetic act ka bu try wala pon pau ken cha ki jim tungi ki bagat bangidan ya ka bor chu ka snam go tong try lok be chu nga hagani ka sngi ya ko apan pon pai ki jim go jungi oh ha ki jing shakri ki bangidan hai ga jing khawai utrai wi ikiron si bon ba ki breo ki bamat ki kamba ha ga jim chongki haba ki shime ka sakramen balai ka baningkong wat nong klat ka sakramen ka dei ka prophetic act ka apply la ne pita ha ki shaukat chu ka jing khang ka dono chongpi ka jing im chongpi dei ka snam ka jong jisu ka khlam ka nomla ka jingyap ka nomla ki bon chu ka jing pang ka nomla marka baar gede hawa pi shim yukpu bat ingene ga kuri kan mau ye gajing sha ko jong try ko bu try la sha nam ta jong pi bat ha ga ba haba pi e tu try par pile e ka ga ba buram respect ia ke sakramen pini iki kamba jong lekin jamanta ke jim jong pi ki ba pangkro ki jim pangkin mino ki soi kin pet ki jim pangkan sar kin jano ila dwai ki ba pangkan sar ki ba bonu try la pangkhia eki lok pe he chuna ke ayu bu try bun pun khia ki mat jungi la rang don ke jingi de ke babet bu try hore ke bama ke dei la rang yim buram ni pri ke jingkhang baki jimpang sangem bar ke jimpang krau kin lap ke jam ke jungi kelong ke basur khai lok be wala pipet naga city shaki hebru unong tho aski hebru ong kene ke dei ke bang sno sur khai ru kata kata ke bu nong tho aski hebru ong kal nong ke baspo kedekhat ke ba arpu kenai wong kum ni ka jing pen sitom ba khamjur kat no pitharai kan dei yu ta ubalai yu apo ki gjat yu khon blai ka jing pen sitom ke ba khamjur kat no ka bible klaong ka jing pen sitom ke ba khamjur kat no ya no yu ta ubai yu apo ki slak gjat yu khon blai bat balanyo bom khoj ye ka snam ke jutang da ka bala pen khoj yu la ngi le bom salia ya jisu khonjung blai nong panem juga berthai bala sacrifice namata jompi namata jonga ban sha i ga jingsha ka ba kordet ka jingsha wat hadu ka jiap utaken la ngi yo kum nong yo ni shimi kupo ni bam ndaladap ni le biang shi ko berthai katakan ke dega jingyo ke jungi utrai ni shimi ke khuri ke long ka snam ke jong bat ondang iladap na ke jingi sang ondang iladap ban le ke tu ke kam ni le biang si ke perthai parga ktien jong le kong habang ni le kum ta ni yu jisu khon jong blai haki kijat ke jungi ni nyo bom kho ye ka snam ke jong trai ke belong ka sakralan ka jutang ke betumai ke butrai ulat penmino e ka ban map e pop ke jungi nang papet bat balale ben yu mensem ke jingai ai lada ngila le ben lada ngila be lada ngila pen snosi lada ngila long nong sun yu mensem tong blai wang ke jimpen sitom ke bakham jur kat no kan long o lok be e chunga singap ka bible ko ongkom ni namar ngi itho yu ta obalaong ke jimpen yar kaput kalong ke jonga ngan le kaliang mengapat ru utrai un bishar yelo upai lang kalong ka ba iteng ya ka banhap aki kiu blai ba em lok bai la dang yim respect ya ka sakramen upo la de itu lupa ki koren wang ki jingja bar ki jingpang sangem ki jingpang krau bar ki jingyap ru kin lap ya ka ji em ko tong tu breu ya ka tu ko breu bar unong tho aski hebru wang ka jingpan sitom
kabakam jur kat no kan long ken yu ta ubayu haki kijat yu kono blay bat balanyo bom khoi di kasam ke jutang da ka balapan khoi yu lapan khoi ki pok ki jong phi bar ki pok ki jong ada kasnam re ye kata kasnam ke jong try ilanyo bom khoi da ka ba ile bom sale ka ba lo ba ye chung asai sin nga kwa panong yefi ba ka sakramen kam dei ke jingle niam ke sakramen kam dei karta ka bala de ban shem ke sakramen kam dei ke tim pendap rukom ban suyele pendap niam pendap rukom ke sakramen ka dei ka ba khoi burameka ka ba kentang burameka lo ba ye namar ka dei ka snam ka ba pan khoi ya ka jim ko chong phi ba de ka ko ngin le bom khoi cũng đang in yêu đi cái chát yêu khôn chung play mà là phần em đi cái gì trong phim trong trong à, utrai Giêsu thế, ban show cũng đó, nơi cái mau, udah nơi cái donor trong phim, udah nơi cái gì trong phim, nằm ở phi long cái temple cái chỗ, phi long cái yên cái chỗ bộ, mặt cái này cái ngầu cái đây cái chuyện cái trong play cái gì trong nghe, lọc bây trong nghe cái này cái gì, là don cái lọc bây, khi vào phim trong snow thô cái sacrament, phi lại bom salia, phi lại bom sụt nhau. Phim xem respect ya ka hagani ka singi kala ka bomot phai shublei pan map ekipop ke jongphi utrai ne ban kar khui ke em ka jongi ngan duai trai be chunga nge kam kam ti ba kan ka tien ka jame ka ba me trai mala ai ho shakri jai bangine tho trai be chunga shiki banget ko trai ba ka kertang jome ka ba me ong ka sakramen ka long ka prophetic act yu banget trai ba ka habang yishim di kasnam ko try ka belong ke jutang ka bathumai ka jome ni ta haki shaukat juga jingkhang ka donot jongi baka jingyap ka nomla banwan try be say yaki Israel bakin zaman se magani kasngi kiban wan shame try daga donot jongi borok panong ngajiat ban kalai ka bomot pan ngajiat ban pediang yame jisu pen em yaki mensin ka bokodor kita tribe itu nga, yaki Kristen lagi dikasih, kibala shule niam dek sakramen ko pa, bakin kelak ke bobot, namar kam dek jingle niam ko try, haga kerteng jong Jisu, ngakwa bandwai kiba pangi bestam, bu ikakti jong pi haga caka kakti kaman jong pi haga caka ba pipang, lakadai hakunugur ko benta kaba pi pipang bu ikakti jong pi, utrai ke jong penslek ko jong play kedon, haga ni caka bat ngan pa ikaktian kaba im ko jong play shafi. Try be itu nga pa ikat pangkia, siki breu ki jome try, kanogo ke jimpang krau kan kemria no. Try be itu nga, ke sakramen try bakador, kadai ke prophetic act ke bangita, haki shaukat ke jingkang, lada kadon ke jimpang krau kan mino try be it, namar kasam jome try ke krau, lada kadon ke jimpang kansar try bakador ke kansar kan mino apa itu nga, namar kasam jome ke krau. Like don ke jingpang ken trabagdor shiki shiing shika snam shiki organs ken trabagdor hagani ka sing apan bana baka snam to make a crowd try but daki jingjingam snam to mela pan khia ake nga benoi kiksoi pan gat ke masim pongkhoi nga benoi ki bor ke jingpang nga tumi ke jingpang kan mi shabar try nga phai ke jingpan khia jome milai ka bor be kiksoi ken phat nga be kiksoi ken phat mantha milai ka bor pan khia ki bapang Rai ngapan kia iki khon tu mai kertang jong kres long kia long klan ujisun leki kamba akamat jompi nga ay shumai ko buram ko try ke jungo se mar ke jingiro baro ka long tang yu jisu nado menta bala kerta amen hallelujah ke buram baro ka long yu try pra bangai be blingker khu yapi amen amen